Don ka ktien kaba ong, when there is a will, there is a way. Kaba mut, haba don ka mon, don ka lynti. Te nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi khyndiat shaphang uwei u khynnah uba duk bad ba pawnam bad ba paw hapoh jong ka pyrthei. Une u khynnah mynshuwa ha ka por ba u dang rit, bad ha kita ki por, ha kita ki juk, ym pat pyndonkam kita ki kot kopi lane kita, mo, ki handwritings lane kita ki pencil lane kita ki kulom. Hynrei ha ki por kiba mynshuwa, wat ha ka por jong ngi ruh, ha por ba ngi dang leit klas A, klas B, ngi dang kynmaw ba ngi dang pyndonkam ïa uta ka slate u mawthoh. Hynrei kata ka jingduk ka une u khynnah ha ki kmie ki kpa ki jong u, kam shym ïoh lad wat tang ban thied slate bad ban thied mawthoh. Tangba kata ka jingangnud ka jong u ka long ba nga dei ban ïoh ïa ka jingnang jingstad. Nga dei ban ïoh ïa ka jingnang jingstad bad nga dei ban lah ban wan shakhmat ka jingpule, te hynrei kumno pat namar ba ngam don ïa kata ka lad ban ïoh tang mawthoh bad ka slate. Hynrei namar u kpa jong u u dei u mistri ding, u dei u furniture. Te haba ki lyntang lyngkhot ki tam na kaba trei ba ktah u kpa, une u khynnah ha ka jingangnud jong u ban nang ban thoh, ban nang ban pule, u shim ïa kita ki lyntang lyngkhot. Ba u shim ïa kita ki lyntang lyngkhot, wan ha ka jingmut jingpyrkhat jong u ba da u rnga ding un thoh ha kito ki lyntang. Te da ki rnga ding u thoh ha ki lyntang lyngkhot, kum bad u pyndonkam ïa kata ka lyntang kum ka slate bad pyndonkam ïa uta u rnga ding kum u mawthoh. Bad kata ka dei ka mon ba jwat kaba don ha u. Ba wat la don hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh, hapdeng ka jingkutlad kaba um shym la ïoh ïa ka lad, hynrei um shym la kynran dien bad u ïaid shakhmat kumno ban ïoh ïa kata kaei kaba u thrang ban pule. Te haba kut pat une u khynnah ba duk mynshuwa, dei uwei na ki riewkhraw hapoh ka pyrthei bad kiba ngi tip mynta u Abraham Lincoln, President jong ka ri Amerika. Te lada u President jong ka ri Amerika um shym ïoh ïa ka lad tang ban shim lane ban thied slate lane ban don mawthoh ba un thoh ban nang ban ïoh ban nang ban stad, u thoh da u rnga ding ha ka lyntang, u lah ban long President jong ka ri Amerika. Phi lei hangne mynta ki kmie ki kpa ki jong phi, i mei i pa jong phi, nga tharai naduh u kulom, naduh u led, naduh ka kot kopi, naduh ki kot pule, kot kot na dong ha dong, ka pynbiang lut namta. Sa kaei pat ka jingeh namta jong phi ba phin long kita ki IAS, ba phin long kita ki doktor, ba phin long kita ki engineer? Te kaei kaba nga kwah ban kyntu hangne ka long, kaei kaba ngi donkam ka dei ka mon ba jwat. Lada phi don ka thong ba phin long doktor, phin urlong ïa kata. Tangba kaei kaba donkam ka dei ka jingkut jingmut ka jong phi, ka jingtrei shitom ka jong phi bad ka will power ka jong phi. Kita ki long kiba donkam bha. Bad khamtam eh kata ka jinglong discipline. Ka jinglong discipline ka long kaei kaei kaba donkam haduh katta katta ha ka jingim, khamtam kum. Lada phi ong ha ka sports, lada phi ong ha kano kano ka liang, discipline ka long kaba donkam.